Shim ke number lai spa saupo. Ke number lai spa saupo. Paraya rohyutrai, Alleluia. Demane baulong play, Alleluia. Rashutrai la ching hai ngo, Alleluia. Laki Santo yaken on, Alleluia. Uba kra uba don bor, Alleluia. Ulongs im alor baro, Alleluia. Rat parademo, Alleluia. Ujong ingi kijong u, Alleluia. Sur utrai tos ngau baong, Alleluia. Snap yang abat henman pa, Alleluia. Hagagertenguk pa barukun baruman simbakun. Amen. Kajing e jung try jung e Jesus Christ. Kajing e jung blay pa. Lam just lok jung man simbakun ken don ringkat bad pi baro. Ringkat bad piru. Ko para bagai beje mentakas ngi kebalang kerake pendan buram me kasi try Trinity. Kebamot kasi buram weu blay aki lai person lai jinglong blay kupa blay khon o blay mse bkhoi kine baro lai ki along ka we habede bakani ka si la khot yangi ru bangi de be along ka we baro blay kupa ka we ba blay khon ka we baro blay mse bkhoi bar kum juru bar ki prabriu ki bangi iman la ka si ya pan map no blay na ka bentabun sin Imelong ka way baru blay na mag jile pop jungi. Imelong ka way bar ki prabriu na mag don ki eri ki e bapenjengaya ngini ki prabriu. Tena makatahakan ka step tungin kimiyet ir ki jong kemensim tungin pet ki e kita bagin pan map na kabenta jongki. Ka khot ye pi nga wer ye pi sab jar kan ka po khandian pan pe ir ki jong ki jeru naj bakla bat ngin pan map haden katto kan por. Hadin ka jing kemiyet ele ke jong kemensim ngila kubur bangilong kenong pop tena makata to ngin duai ke duai bakabalang kai kai nga pla hau blai kun bo bro pada pi komen para bangale pop sibon e da ke perkhat pada ki tin da ki kam pada jingle klat da jingle palat jonga da jingle palat jonga da jingle palat bakrau e jonga Namar kata nga terpad ke Maria berkhoj biasa katai suti ya kiangel bakiru khoj pada pi komen para padwai ke beta jonga how trial blay jongi ublay beton bo baro unisne yangi padalamap ya ki pop jongi unyalam yangi sha kajing embom jukot
Try to isneyangi, try to isneyangi, try to isneyangi, to isneyangi. Kristo isneyangi, Kristo isneyangi, Kristo isneyangi, to isneyangi. Try to isneyangi, try to isneyangi, try to isneyangi, to isneyangi. Burong hublay shadrong shadrong, badhakan daw Jingsu, haki ben rio baro, badon kamon babha, ngiyaya royami, nginambat ngimani, ngiyay pendon burong, badnis nguyami, kutray kublay simneng simneng, kukpadon borbaro, kukhon marway ukpa, kutrayu Jesu Christ, kukhon lang rodublay, bakit kipop bertay, tup diang kajing kerpa, tus ngau seneyangi, Deitang mami bakut bakut, Deitang mami utray, uway bahag kita, mami ku Jesu Christ, mami bayay longday, hajin yalong kawe, baluman simaku, hakaburomuk pa. Terwa kan ka mas bukod na kabanta kin ke lai ka ri kijing tu ha kan step ni ai ku blai si kha ya ini the one o la mare bar gi wai ba blai unang kar ku ka doi i ha kan ke sri dua na kabanta ki ja that ka masim jong i ra pa el sungo ya ba blai la khot na pathe chong ba sa chla de in yo ya ka ja that ka jing suk bom kum jing suk bom ju kot kum juru la kabanta i IV mar khara lamare ke ba blay la khot chala de ai i ka bai nong pandor rang kat bat u khot nga weri pi ko men ko para i wa na kabanta ji thmu jongi bat na kabanta ki ji thmu bagla jar a pinya so bha ban du wai lem tung in ya du ai
Kok pa melapa yalau kon pamanra ika jishangi bat yalau mensem bat penkoi pekentang yangi lang ba joking lala bantit yala kajing imba mayan jome to yarap yangi ban manedem yame uwe ublei hakilai person bat ban sakia kajing da kajing imba koi Isap tu sengau yang iblay try kan rat berdua kan dia step nak kerku makadok yang ia kan dia kepor ayang ia jinga age mi along ka way bat me bat ki par abreu yang jedua jongi nak bentar kita bala jai kerteng mentan bala ibarak kesi ka bat ki bala klan orang pertai chong basa isnai lem kerku kemesim joki kerku bayang asam bekan mau kini bala klan bat bayang asam jeng bala kesi ka Ipani kini try jungi Yesus Kristus kon jome mame ube imat basen shalem baman sim bakon uwe ublay junam la junam Amen. To ublay try kenat undan kat ki hadin me sito belan joki kenat belan lebih berbedai kubur bahar joki pal bersat kubur berbedai hadin betul pa kon wan mensil bukot amen Kejing pelih nak kitab Deuteronomy. Moses ukren hakipat ba uong. To keli menta ya kiju kibalale la. To keli menta ya kijuk kibalala. Kibalale haswa jongpi. Nado kesengi ba ublay ulatau ya ubreu halor ke kendau. Bat hakeli na bakut sya bakut ke beneng. Lada ke ke bakrau kat kene kala jujia ne la juyo sngau yaka hato la judon kino kibreu ki bayo sngau yaka sur ublai ka bakren na pedeng keding kumba philayo sngau bat ki badang im ne hato ublai ulaju persyang ban lai shim yaka wai ka jaj benreu na ka bentaya lade na pedeng ka wai pat ka jaj benreu da ki jing tenjo da ki dak pelau da ki kam pela bad da ka thama da ka kti ka baklain bad da ka sang kti ka bakner bad da ki jing sherkhai ki bakrau kumbau try ublay jongpi ulale na ka banta jongpi ha Egypt hakmat jongpi topi na markata menta ka sngi Bato pensyong yaka hakadono jongpi bau try ulong blay habeneng sejrong bad hakakendau syopo om donda uway pat te kumta pidei banrke yaki an bad ki hukum jongu ki banga hukum yapi menta kasngi kenang ba kan bha yapi bad ya ki kon ki kti jongpi haden jongpi bad kumta Pinla ban penjelan yala kisngi kia ha kata kari ke bau try blay jongpi u aido junom hapi ke kten jong try ye sawo ya ublay Shim na kasam lai po lai ka number nyospa khatsau kasam lai po lai ka number nyospa khatsau ka antipan ka basau ki dekot sau san nreunyo pra khandai khanyo khat pra ka khandai arpo arpawai arpoar kasam ka balai po lai ka number nyospa khatsau ka antipan ka basau
sự ca trái brio ca ba u thoai u long u lấy trong ca na bu lấy u chi ya ca ya ro yu thoai các tin u thoai ca ba yai ne các tin ba la shanya Cam u troai ba bha suda ya ro yu troai u in u troai tang ya ka ho khen del u ta u lei da la ka le is lei ya ro yu troai sự ca trái brio ca ba u thoai u long u lấy trong ca na bu lấy u chi ya ca ya ro yu thoai nak tin u thoai la mi ki blei ki kluru blei la thao lum ma u ki ya ro yu thoai shep tình bên riêu per thầy ba ro shu kren u thoai la long shu qua cần cơ la long ya ro yu thoai sự ca trái brio ca ba u thoai long u play cho nga na bu play u chi ya ka ya ro yu thoai wat let shan ya jing klein ku lai tha la ki bot per thei to ker men shan ya hu play ya ro yu thoai na ca nem sneeuw wat na jing ya la ya ki jong mi ki ba ker men ha mi ya ro yu thoai su ca trái brio ca ba u thoai u long u play trong ca na bu play u chi ya ka ya ro yu thoai men sim cho nghi ca ap yu thoai shan ya ker teng trong u sti nong da u dei ma u ya ro yu thoai no do cho nghi ca men hu thoai to the chính y trong mi ha nghi ba y ya mi ya ro yu thoai sự ca trái brio ca ba u thoai u long u play trong ca na bu play u chi ya ka ya ro yu thoai ka jing pule na ka shithi Paulos ba khoi cha ki Kristan harom ko para baro ki basha yalam hau masi mublei ki long ki khon mublei namar phem shem lap diang ya ka masim ka jing long rau ban hap biang ha ka jing teng henrei philap diang ya ka masim ka jing long khon haba ngi parta aba ko pa dei umasim hi uba sakhi ya ka masim jongi bangi long ki khon ublei bat lada ngi long ki khon ngi long ro ki nong yo pateng kinong yo pateng jong ublei bat ki para nong yo pateng badu kris tang lada ngisha shitom lang bat o knang ba yangi ro on pendon burom lang bat o
Kaktin jong trai. Yesalo ya play. Alleluia, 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 Alleluia. Kaburam hau pa ber hau khoi ber hau men sim ba khoi u blei u balong baru balalong baru bandang wanu badon bor baro. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai udon ring card but pi. Rengkat bat piru Kajing pulen kuboro bha kat kumu mate yos bakoi. Kaburam hami kutrai. Ha kata kopor ki khat we ngut kisenran kalalet sa Galilea chaulum hau bau Jesu laptha yaki banlet bat aba kile i u kila mane u en reila don ru ki bala atatin Jesu la let ajan bat ula ong haki ya nga baro kabor habneng bat ha kendeu la ai hanga khi lết namar kata batu penlong senran ye kijat ben riu bero dapan baptis ye ki ha ka kerteng ukpa baru kun baru mensim bekoi dahi ka ye ki ban rakhe ye kata baro kabanga la hukum ye pi badak mi ngandon rengkat bad pi barabor hadu kabanwai no ka perthei. Ka gospel jong utrai Kajing ya roya miku Kris para bangai beje akan naga step sutrai tiniti koi yakwa ban ya sam yak tenu blai bat pi akan naga step kai kan naga sutrai trinity alamat pangai kan nabastang kamas kadai ka siburam jong weu blai lai person lai jinglong how blai don tang weu blai re lai tli ki jinglong dan lai tli ki person blai ukpa blai ukun blai mense bekoi tang weu blai lai tli ki jinglong menta ka si ka balang ka rakhe ya kan naga siburam Panika yang ni, ya kajia long ka way blay kupa, kajia long ka way blay kon, baru blay mesin berkuat. Kena baru lai ke long ka way, kajia buat seperkat, bat halaki jong ki kam, bagi pendam. Kajia kai kadai kene, kajia teli kajia long kene lai person. Kai mo ba pelong iki banyak teli ka way, banyak long ka way, nengkong. Kini baru lai kidon tang kawe katong ban pendep kata katong pante yang iki briu hakat pertai chong basa katong pante yang iki briu kidon tang kawe katong kabar kajik baru lai teli ki pendep yala ki jong ki kam badai ban pendep blai pa udah nong tahu ki baru Ublay ukun, unang sispa ya kepertai, ublay mesin bekut, unang petengan, unang aying ke sisam, jadi kaya ke sisa, patkum ta ter. Tikini baru lai ki pendep, yala ki jong ki kam, bagi de ban pendep.
Kabalai, baru lai kita nak jingat seutu jengmut. Don't way boleh nak jangan kam klaim ya seutu jengmut. Baru lai person kia seutu jengmut pa pendep ya kabangal ong ya pi kidan katong ban pendep hakan nak benta ka jeng ba jong ni ki briu pasa akan pertai jong pasa. Dia nama kata ka ingi chai katar ka jia long ka we jong ki. Ublay Trinity, ublay kanuksa, jingya long kawe, yangi. Ipulay kitab Genesis, klanaw banangkong, arpan riyo, kikitin blay ka ong kumne. Tungin ya tao yu briyo akadur kadar jongi. Tungin kabamot lai, tungin tao, bamot kine lai kia long kawe. Te kia long ka jetali, kawe ki tao ya kapartay ya tao yu briyo. Ia boleh cucu ha kitab Genesis kelenong bakat pra iwe hadusan. Habau Abraham dang song habar ri ipau laingut kibriu kiwan seu. Kilawan seu keli senok sara kadon bakum tater bagi tu bersarakan sayokun. Kitu ki laingut kadai kadur parsi jong ublay pa ublay kun ublay mense bekoi. Ia boleh gospel jong Yohanes Landong si pel, lai pel. Landong si pel, lai pel. Yesus perani kini kentin. Nga baru beli kupa, nga along kawe. Ngi along kawe. Tenama kata kejikai, barangkot na kande ka Trinity kadai nuksa yangi, nuksa jia teli, ka nuksa jia long kawe, ka nuksa jia seutu jengmut, ka nuksa jia pendep laki jong ikam, ka nuksa badon katong ha ka jeng im. Nama kata ini banikai nak anda kasi buram Trinity ya kita kijing sisa ke bangala dia kerteng mentan happy ki pai nong snap ya kita nublem. Kabar nak anda keduksa cung ke Trinity ba ai ni keduksa dia long ka wei ki teli ke kaya ngiru ini banyak teli. Hakan hun beper mengidon. Stang na ying na sem. Tak ying ka mga stang. Habar ka ying ka sem. Hakan hun ke mangadon, hakan hun badan berkiwi, tuan kam ke jingia teli, tuan kam ke jia long ke we. Banyak teli, tuan kam ke ni ke we ke banglios nuksa mentan nak ke Trinity berkuai. Kita ke we ke tong. Tapi tuan nak ke we kan hun, tuan ke ni ke tong. Ngantan ke ni ke tong, ngantan ke ni ke hun, bantai ke ni ke hun. Kam dia ke jengkwan mentoi, ngantan ke ni ke hun, banpan mentoi. Ngadon ni kada kan hon pantai nuksa hay ngasem ngan chong ni kalok ngan chong yu lok pantai kalok pantai yu lok ta ka jikar khu jo blei ngan yo khon yo khti kambot jing don jeng ha ka to ka yeng ngadon pantai kata kada bandon katong da katong ka long clear chai pha ngin mia pai ngin mia pra te ka wei ka jing ma ka wei ka jing e ka wei ka problem maka ka juk kadai gajinya pra kikan hon beper stang na yeng na sem cabar ka yeng ka sem balai namar nglese ngim don ya kadai ka thong ngadon na kadai ka kan hon na ka benta kadai ka thong pante ya u lia ka pante ya kan hon bagi bon pante ki khon ngadon ki khon pante ya pa pante ya kemi par kum ta ter kabar ban ni ka jia pa jia pra ha kan hon badon bangi ya pendep lagi jong ka bangdi pendep ngau kpa pendep kamram kpa jonga ngaga kemi nga pendep kamram kemi jonga ngigi khon ki pendep bi kamram khon jongi habale kum ta khalam tatin ngidon ngisialong ka we ngi teli bad habe teli yo ke so jong ka jia teli pendep le jong ki kam wa pendep bi kam kaya lam yang ni sekajia long ka we ha ke emlang salang ha ka no kon hon ka bangai don nata pendep kumno di pendep de kajia so tu jumot kanir ka we ka jinuna teng ha ka jing im jeng le dang im soman im so tu jumot utai ya de ka jong na la ka jong ki we de ka jong suki poi sekajia pa jia pra ka Trinity berkhoi ki kaya ni ko bala omen ne kia so tu jumot panya tre lang pada bakia tre lang kila bah bar kala ai jing mentoi yang ni ki breu padon ha kan de perthei kita je benton cucu kita paling ini banyak teli
Ngi kinong buod u Chris. Ipulek si Tio Paulus bakoy sa kinong Ephesus. Lanong sao tertedusan. Idon tang weu blay. Idon ka wei ka baptisma. Idon ka wei ka jingek. Pagi wei tang ka wei idon ki sakramen. Kita kita belum kita yang ni banyak teli. Kita belum kita yang bateli belum ka wei pagi parabriu. Bateli pagi parabriu. Kembang alap mai pagi na pastang kamas. Idon kam nang kong banyak teli baru blay. Kong Jesu ngabo blay ukpan ya long ka wei. Ubriu bateli baru blay. Kabang baru ubriu bamblay pop. Ubriu bam pemsausi yo blay. Ya long ka wei baru blay. Salong kawe barki prabriu kadang baru beli ngalong kenrum kenram klem atatien ngalong kenrum kenram ru barki parabriu tadapi i siapa siapa kawe kiseu bagi i pelen hak kan ka juk jongi bamenta kada siapa siapa kan hon beper ha ka jing im jongi ki briu paman la kasi tangi ton gitu kitong bagi den pendep beliau khot yang ni beliau tahu yang ni Panim barkiwe, panyalong kawe, panyateli, panyalebha, pante yakitu prabriu kita yang ngate ki prabriu. Itanat warga partai jengi ke percang panyalong kawe. Hakane bodon nuknang jengpang. Pikiri baro, ki maju juk jeng nuknang jengpang kiri ke partai baro, ke persang banyak walat bad boy, kuno banyak rap ke kari, penjuk ke rap balai nuknang jengpang. Kita kishen Sembol jong kecil teli pasibun ki weipat ngam dan puan mambatai hakim lang salang hakim hun jongi ngia persang banyak long kawe banyak teli bantai ki lang salang bantai ki dong kisnat jongi pat bantai ya kari ke jongi tanama kata kalau terkah madu kata-kata kani ka siburom nama kata kadi berhikai ngi ban mi na kani ka yeng bende penong man mi na kani jimle bele ngade balong briu ba priteli la de badu ble ubriu priteli la de pat ki parabriu kita pun kisi pensoy kapelong yang banyak pat banyak pra hak jing im jengi hak em lang salang hak jing sa jengi pat parabriu jon sibun ke jing pelong yang banyak pat ko belong mene nama ginge pat nge pra nama ngem don katong ngem sel tu jumot ngem ya pendep ka bang den pendep kata kapelong yang banyak pat banyak pra nata ke sel kan hun Ipulek si Tio Paulus bakoy sa kinang korin kanang penangkong iway ter kita kinang korin ya pat ya pra maki yung ide jong Paulus ide jong Apollo u Paulus susneng ukraw ya ki mdan pemla ban piano yu pres hagi arbata te panyatali te panyalong kawe teng ka jing sel jonga ke sel kan hon ngagane kan hon pina katay kan hon ngam deu kuor na pina katay kuor kita kilong ki jing penlong yang ki banyak pat banyak pra hakano kono hon ka bangi don kita kita susu ki pan pat pan pra ki im jongi ki mamnang banyak burom para briu mamnang burom ki tu beton bat nga kenyi ki tu ki briu kum ki tiar kan banga ton kam ki ngaburom nga ije ki habang ton kam si ki nga subret ki nga kontat ki dan ni ngala ban keren ki kat bambon hot kerten kat bambon kena komputer kibriu kumde kitiar kibriu de kibriu belajar sel dan apelong iki komputer ki pelong nga komputer ki pelong nga ki ngaba mentoy habagi yo sementoy habagi yo sementoy kentai no kata kastang kajinya pat cepra hakano kon hon ke balyadon teng hakan hon pengim don pe besel tama ngapatip himtip kamla balong tapi imakan hon barang ngiatip barang itu nak jong kebenta banyak ajung mot barang lo jong benta banyak ipeliu jong mot tak jing sel jong pi marwe sel jong na marwe sel jong no marwe hakan hon kala kan dia ajung kala kan dia jong kan kano ha bakado ki bre ko ke no pi kan kan hon bangadon kamlong ba banga pet no kum kita ke jia ha ke imba mala ke se jongi ke jing jing makasih bar kita di pelong yang banyak pra tu sipun kita Pagi pekali nak itu yang kisam nak itu cakap apa pra pekali yang kin ong ipi kin kita bang apa nak kita daw ngapet nak kita daw ngamtre su nama kita daw ngam don po banti kita daw nerkam ban
มันจะทุkita ke dau ren dangi pusan ha dangi pet ka aga jing imbaman ka sing I ka we ka jing jia ka we la man ong ru thlen ba bam do ya ka im lang salang ya ken hon ba pa ka de ka jia pat ka de ka jia pra ta bala stang ban pat ban pra ngele kum no ka ji kali man ta dang ali I bala stang pat ka de kan hon ai ba ki pagru khot chang ka stang pat ka de kan hon ngale kum no stang mat ka det no ban tre no ngamar we hap ngamar we hap stang palong atiar penyasuk penyateli piang pat abi ki we teng abi ki we bakin ban penyasuk yang I stang ngalabak lah ngalale ke bom long mantang stang manga te ke ka bang don kam na makata ngahi chim het ngap su thu ngatip ngalong ka daw ya pai ka daw ya pra le don ki we be pai be pra ngap ngai kiriu da khot hi kin so thu stang ya pai stang ya pra ki habala what up ke banabar ki penyateli yang ki ban ong yang le kum ne le kum tai ni chimet hi na ha ka pakhadu hi ka ban peteli yang dei mangi ki ru da khot ba don ha ka to ka kan hon ki we ki long ki nong le ba ki ban ro de ban ro de ban so ya ki la ki wan kum la ki don kum kata ka mesim ban rap yang ban ki long be teli ban ya long ka we ha ka no kan hon bang i don Justru gospel jong Yohanes dan nak kat nhiều kan dai. Dua nak pata ke cerita lik senran. Dua bakin yang long kawai. Udam dan cubat kim kini yang long kawai. Kalat kabak rau tam. Kaban peteli ki yin ki sem ki long kelane ki imlang salang jengi ne kan hon jengi ke jeduai ke dai kawai bagi dai banduai. Si sin bagi dai belastang ke dia pat ha kan hon jengi terpa dia blay ke teli blay jong ke jing long ko we unya rap ingi ban teli bet stang chon la de ke ba duai kum ta krem atatin ngin poi bil chak ka thong ke teli la dangim sumar ka jing ya pat ya pra ka sensar ngi para be pat ya pra ka no kon hon ka nam poi ka thong jong ma pa ka ta ka ban ra bun ke jing jot ha ka imlang salang la ne kan hon bangi don ka balai apa ya pajak perang le kum no ngewa mat ke daw hatu ngalong ka daw lasi ko ba o menne lasi kan hon nga serta mga patip ngam sel try kan hon banga don kim ya sel try kan hon bakit don kilo no way are ngabala im de kisnem ba kan hon na sel no way mantan na sel ngam sel try so hap kali kai peloy ngabalo no way kai peloy ngabalo pam sel try kan ka jaka banga don hap kali habwat kali na kita punya pesta daya ju akan hon dan ia pun kali asal ngam sel try kan hon bangadon ngam sel ju pasal nong way ke siarap tidak mak kata ke babut ban peteli ya ka dia pa dia pra ka dei becing wan kai pelong yang ni pan sel nong way pan sel nong way kai pelong ni pan ambil sel tu jumbon ha kata kan hon bangidon kata mangi pak babut pan peteli piang ya kan hon bala pai bala pra wat siarap na ki way pat kita pun kibrik experience people kibrik pamari kum gitu balong ki atiar penyasuk wat jemput naki kibrik pengila bansanya kita la dengi le kita ong le kum ta ki poi sekajia teli Jesu la khat ngi men ne banduai wong ha gospel jong Yohanes nong khan nyau khan dan tak senran ha gospel jong Yohanes la nong kan nhiều biang arpel wong ngadwa me ko pa peteli kita ki break banget ha ka jia lap ki kan apostol a ki toru ke teli matara ki jon kam jo ka juk jong ibam ta jon kam jong ka por jong ibam ta ka we ka de ka jia long ka we ka jing ya teli lam ban phu ban ping ki kan hon ba per ban phu ban ping ka state ka ri jong ni ban phu ban ping ki kan hon ba per ha ka bangi don kata de ka thong cầm đơn chứng bút nghi pa hu ka spa ka pheu cầm đơn chứng bút nghi yo ka kadan bahe cầm đơn chứng bút nghi don kadan ne ngi pa ya pra hay nga sem đơn chứng suk sabar ka ngin đơn chứng suk pa ka do ngilong marwe ha ka imlang salang ku mu brio be im marwe ha ka dew le nong kam la long jadi maka ka message menta kasi nakasi Trinity ka khot ngi ku bagi live person ki long ka we ta khot ngi nang kong ba long ka we ba do ble tongin im ba imiat Pat ima ka jingi jong play, kaya na ka pasal si yo play, kaya na ka pasal si prabriu, niya long
kawe baru boleh hade kata boleh lakhat yang ni ban imbar kiwe lakhat yang ni ban yalong bar kiwe te ban imbar kiwe ta kabaya teli ta kabaya suk ta kabaya long kawe sheim kelamdan kata kajinya teli kelamdan kata kajinya suk kamdan jumut wisudan hang tu rekam aja betul ya deru ya kiweru te para bangai biye nama kata hakan ka step ngadu wakit bokir wengi pi pasngap yang tu me long kita ki atiar nalade atiar jinga teli ati peniteli ki wepat to ngin de wai ho ble jo ke teli peniteli yang ni bangna phu na peng ki emal la ka si ke jongi to ble jo ke teli un kor khu ko do pi pasnap ya kane ka si try trinity to ble na peniteli yang ni hak ken hon ba pa bangi don to ni tresitom pane peniteli la de baru ble para bre ki kor khu ko do yang ni eni ro ya Jesus Christ nam la junam amen. Adet bagi le poson yang tu ketien jong blai ke bagi dang sia sel mentan sabah khot ipi yeng nya pla ke cengai jongi ta ke jarwai bagi no yalam jongi ke pe bedahangi soba Shimna ka number last spot and rupaway. The number last spot and rupaway. Blai ko pa melom lang ingin mentah ke step akan dengan sutrai trinity bukhot ikarpa de me blai men sngap men seu je de wai riu ngai jengi akan ke por de wai me blai men ai ngi ya ke je long ka wai ban me blai pa bar blai ko no blai mesin bukhot bar kum ju bar ki pra brio kor ko na makata yang i baro ya sim mentah akan dengan jing le niam jong ka mas bukhot hakan ke sutrai trinity na kabanta kan ngigar pat ya me ko try ni duai na kabanta ka balang catholic jongi ukpa bukhoj kiling do ki katikis bat ki riu ngai baro khnang bakin don ka jing e ya ka trinity bukhoj ba kan ai man sem bat ai bore ki ban long shisha ki ta ki nong le pha jong ka ne ka jing e jong ka trinity bukhoj
Ni kerpat ye me ko try. Ngi kerpat ye me ko try. Ni duai na ka banta ki bapang basitam. Ha ka ne ka po jong ka ne ka khlam. Ba ublay ukpa. Ukon bat uman sem ba khoj. Un ai bor un pentengen bat un pen koj klo ye ki. Ni kerpat ye me ko try. Ngi kerpat ye me ko try. Ni duai na ka banta ka jing suk ha ki dot note jong ni ki breu. Ha ki yeng ki sem bat ha ka perthai borok ko wai. Kenang ba ka jing suk ka ba utrai Jisu ula ai ha ki apostol kan sen Charlotte ya ka ne ka perthai jongi kham tam ha ki jeka badon ki thama bat ka jing kan at i wai ya i wai ngi kerpat i me ko try Ngi kerpat ye me ko try. ni duai na ka banta ki samla jong ka Paris jongi ba ublai unri undai ki ba kin lek na bon ki jing ma jong u nong shon bat kin long ki nuksa ba shit hem ban bat ban syukri ya ublay bat kikam jong ubaro ni kerpat i me ko try Ngi kerpat ye me ko try. ni duai na ka banta jong ni iwai pa iwai ki ba yishim banta ha ka ne ka jing le niam ba khoj lang ba ki media bat ha ka ne ka yeng kantang ba ka ne ka sngi burom jong ka trinity ba khoj kan a jing khlan yengi met bat man sem ban long shisha ki nong ra khbor ba bha utrai da ka jing e bat jing kloi ban yarap mar ka liang ni kerpat ye me ko try Ngi kerpat ye me ko try. Duai na kapata ki kan hon prepare na ki don ba pat ba pra ba kan ka siu try. Trinity kan man ra beng i kan ji teling ji long ko wei te na kapata kan ngi kerpat ye me ko try. Ni kerpat ye me ko try. Na khot nga wei pi jar duai na pata jon kam la jong. Duai na kapata ke be it ba thon jo pi ba yang hajan jo pi ba snap bat pi be duai lang bat pi ko ni kiti me pa ki men para ki duai na kapata ki tuk bedon kam ki duai jo ngi la se ki tuk beladu ye ka ji long ko wei par ki para briu kerja terlibat ki para beriu tuan yang betah joki nak betah kini baro ong langi kerpat yang me ko try Ni kerpat ye me ko try. ko blei ko pa me bala pa yu kon je me Yesus Kristus ba ong pan in ai pi wat pen chem tet in play pi kala pan ngala wat ngala tet mentan dik jedwa ba kan jaman sem jongi blei snap sngawi snai yangi karkho gitu jadwai bila duai karkho ga jingwan jongi ga chim banta jongi kana ka ngu kadam ai ngi ga jinga e jeme blai lang imba halaka sngi ngi pa ni kine da u Chris utrai jongi Amen. Shim na ka number lai spa prapolai. Ka number lai spa prapolai. Kami lagi kmatku para bau kunjung ublay ulajan to penkila donun riban pedang ya usim kaburong pandang wan Jisu try to kumba melawan yarayin Tuhan ya biang nenta syadua ulamina kajas imdabe ulam breu nakak mebasoti Wangu thon yangi kaya uha bosem deng jindri wan Jisu try to kumba melawan hiasya sheng
lais nem la deu ai ti la camel la kas namu saknya uterwaduan kalvari Panjisu trai Terwai komen kupara baka jengknya janga bajeng pi kan long bapadeng hun akmat ublei kupa batan bo baro. Na ta gi ro teng teng chung jing mutoi ngi bai ka balang ku chung ba ro ku Ko kupa babeneng ai bo man sem jo me upen khoi pekan tang yangi bat ya ki jing ai bangi wan ra menta ka step hakmat kan ni keduan ke jo me ai bakat ka bangi le kangi kren le ngi perkhat kindong berbor akan peta ka jing na ka penta ka burom jo me bat ka ban ra jing kerku yangi ma meu be imat basen shar ju nom la ju nom Amen Utrai udon ringkat bat hi Ringkat babiru To kentiu ya la ki donon Yiken tiya kisha utrai Tungin ai ngu yo try kan rat u blei jongi Ka Padan bo bero ko blai bom cukup kasong hangin ai ngu ye meman ka po mama ka jakada Yesus Kristus try jongi ngi plada ka jeng men hala ka jeng ha ka jeng maya jong blai lai we me pen pau hangi ha ba ka jeng imbat ke burom jong me ki long ka we baru khon lan bad umen se ba khon Lai ki person marengkat kabor mar ka ju kaburam enre tang uwe ublei tang uwe utrai na ka de ka daw yeso lang bat ki kan hon angel bat ki pat bableng banyak roh bapadan buram ye me ta ka bangi yarwai Ubakod, utrai ublei kipat, neng perhai sawada kaburom jome. Hosana, Hosana, turwai ublei shatrom, Hosana ublei juno. Sawada kaburom jomi Hosana, Hosana turwa yublei shatrom Hosana yublei juno Dashisha melong ubo khoi ko try ko thamei jong ka jing khoi baro Namar kata berpadi me, tapi koi perkentang di seterwa kenya jongi, tapi payu mensir jeme kumjar halo joki. Pakin dup kalalong yangi kamet, bagas nam jong try jongi Yesus Kristus. Ha kapo beladino yau, padahal kaman sobha, ulah pedang sisa citom, ulah sim yau kupu ulah kti bukhot, dak ba aingu yame ulah kedia yau ulah Alex Ranwong, sim. Bato bang nakane pi baro
namar kani kalong kamet jonga ya kabai naiti na kabanta jong phi ha kaju guru kom dalala yabam ule simye khuri de kaba ai ngu biang ba Alex ran wong sim batu di de kane phi baro namar kane kalo ko khuri chu snam jonga jong ke tang patmai bar bam chukot ya ka ba en pen me de bata jong phi bar bata ki babon ya ka ban ma de ki pop to le kane ba kan mau yanga Kaji maya jong kaji nye kata simbangi bam dune ukpu bat ngi dinakane Jing yap trong mi putra tad hadu men namar katangi penmentai ke jing yap ke jing pat upres terwami ko try ku ke jing embar kuri jong ke jing pen em kidai mo aiden me me nama malanya yang ik babet ania khmat jong me pat ban sakriya me dak basaurin ki gerpan me bamangi bayo benta kamet kaslam kris long ki bia pitele ka we daw man sem bakhoi to kon ma ko try ka balang jo me ka bala plas atlak perthai janaya ka ha ka jing e nakal chikri je me ku pa bakhoi jing po Francis o Father Ferdinand ka ambassador jangi ki we pat ki bishop kilonda grunam ki pairu ngai ki pat piyo bata ka ne ka ngu kadam de kar khu ma ka dai ki baro man alam ki ka bagiton kamet bam sem a blay try kan rat skap to do I jung aga ka stop man kar khu ya ini da wan o lamare para kesi ka ka ne ka stop alam I ka jing he jing san jing ko jing kya met bam sem de kar khu ye me pa kan ban ki para jung I Deng ke dua jungi belai nak bata kini ke mesin bala klano ya irapa el songo to ala me I kinja thaj bam chukut ya IB marker lamare bala khat chalade ala me ke jung suk jung sign rangkat ke ko jeme banya ro jing crowd long belai jeme belai try kan rat kar khu ik bayi ngasam bakan mau I ya kia kan de step tenama kata kar khu lam ya kiru to isne yengi baro ke bakar pa jeme na barakat ke maria ke sutia ke mi jong belai Joseph koi kurim jongka ki apostol bi koi baro ki bala pendem ki kamon se bala pataisi pateng la pateng ai ba mangiru de belong bobit panyo patan boram yaw kon ki je jame u try jongi u Jesus Christ da u lambat u badha u kana me blai pa patan bor aka je long ko we jong men sim ba kon baro ko boram ba ka jing ya ro junam la junam amen kumbala kan tu yang ilaw nong pen im jongi badak babol ji kai blai ju ungi not banduai ko pa jongi ma amen kalong ka ba ku ka ka jong me kalong ka hi ma jong me kalong ka mon jong me ha ka kan de kum ba ha ble to ayang I menta jin bam jong I ka ba la kasi ba to ma yang ya ki ren kan jong I kum ba ni ru mi ma ya ki ba la si yang I marwa jaram yang I shaka ji pen shoy hai to pala yang I na ka basne
di kerpan me ko try nak jisne belai pojai kham tam ko jisne jo ka chia pa ke pra kan hon ba pha ka jang ni lai len yang na kita ke baro ba petli biang ka we ban me ka ba ke dak apa kerban barabor ya ka cuman pau nong pen im jing Jesu Christ nama ka jong me lo ka jong me ka bor ban ka buro jenong la jenong try Jesu Christ malang ke apostol jome ya ka jing sok na ino bat pi ka jing sok na ayo pi wat pe kitam gitu naj bakla jongi henry to pe jing et pas kam bayar jong balang jome aila na ka long ka we kat kum kamon jome ma me be iman basen char junom la junom amen ka jing sok chumo try kandan baraboring kat bar pi Ringkat bat piru ya long ka we ho Chris ngani ai ku blai de ka bayango ba ya dawai de atat mar kaliang kana Islam Chris bakla lang kan khuri ka loi ni ka jingbam ka jing imbam jukot raja su Chris kon blai be ni cha sto ni ya chane ko ko ma ju ta ji tre ni ben se ko sa ko sa ni ju ko lang ro me bagi no ki po ka per thei tos ngau sen ko lang ro me bagi no ki po ka per thei tos ngau sen ko lang ro me bagi no ki po ka per thei to ai ching suk yang ne try Jesu u blai jong ka jietali u dan ha ka sakramen Eucharist khoi u pritali yangi u khat yangi ban priang yu sok mangi ke biatali lang bat u kum ju bat prabriu ban priang Jesu ha kan ko por to ngin ju bab yu da ke ju dawai lang jongi ko kun ra nam long pa shok ha dang rop ka yin jonga rai jona den nak ban sem jona ka sakya hi kamet kasna mo Chris kan riangi cha ka jung embam jukon Shim ka number arspa khalai ka number arspa khalai Snam ban lo
Shim na kasla shispa andru popra. Kasla shispa andru popra. Ka komunion mensem. To duai lang. Ko Jisu jonga ngangai skem bami don teli hak sakramen bakoi tam kaduan. He e jemi na lor ki baro. Bad ngatrang bamin wan hapo kamensem jonga. Namar ba menta kumne ngan la ban piang yemi hak sakramen bakoi. To wan hapo kadonu jonga hak cinglong mensem ngan piam yemi hala kadonu. Ban ngan penyeso yalde ban me wacha ban ngan klat shu na me Ngira pediang Jisu komyon bakan jaman sem. Ngai bariyo pediang ru yu akan dikastap akan dikamas bekot. Kan saungu yu balawan ke dono jongi balawan ke mensem jumot perkat jongi kedua ukur ku kedo yu ukur ku kedo yangi. Kerpa Jisu belai ke jiteli upriteli yangi nangkong bat piteli yangi bat ki prabriu. Wang nangi kinu ke jia pat jia pra. Wang nangi kinu ke jing bamyalong ko we. Try Jisu kunrat. Lakran nangi sepang jiteli sepang jalong ko we. Mela duai nak betar jalong ko we kisnran jome. La duai nak betar jalong ko we kitu ki briu ki banget ki jalap kisnran jome. Try Jisu kunrat kerpa de mesoba ayangi ke mesim jiteli bat me. Kita lebar ke prabriu. Kamtam bar ki prabriu ki bangi bangi sa pidan rengkat bar ki. Kawai ke jesniu Jisu ke bapan sniu peminjat ya ke imlang salang ikan hon jongi kadai ke jia pat ke jia pra. Jisu kunrat akan dikasih try jia long kawai ke Trinity bukhoi hikai yangi balong kawai bar ki prabriu hikai yangi balong kawai ban me bleu kupa ban me bleu khon ban me bleu mensim bukhoi. Ko Trinity Jialong kawai, ikai ingi penyalong kawai bat kiwai. Ikai ingi ban be krat, yaki ba pen pat pen pra, yaki jeng imaman la kasi jongi. Ikai ingi ban jatre ban long ki atiar, nak bata ka jia teli jialong kawai. Be cacengai kino ki jeng bamlong, papan pat pen pra ka jia dai briu jongi, jia dai jongi baru blai. Ublai sibon nak bata ka negasi, kerkui ka negasi, ai ka negasi kan long kasi, sa jikan mau kasi pen temai, kasi pen kan mau ila de panyalong kawai ban me Jisu, kawai ban blai kupa, kawai baru mesin berkoi. Kaburam hau kupa baru kon baru mesin berkoi. kumbalong namin kong junta pagpapos nam la junam amen. Sachusen ngakot ipi jar duai aingu, duai panjiteli ban Jisu, panjialong kawai, boleh kurku kada ipi yanga, hakicik iman lagasi jade baru blai jade baru prabril. Tongin sangat kendiat, ini duai marwai nak betai kini kijutmu. Tongin ya duai ko blai try kan rap gimane ye me hakilai person gimane yokpa ubala thau yangi yau kon ubala sispa yangi bat yo mensim bokoj ubala pen koi pekentang yangi ai ba ka yu karis bokoj kabagale niam mentan bar kabagale yo pada simbenta kanya rat yangi ban roy ka jing ye me ngi pa ni kene dame ube iman basenchar junam la junam Amen. Utrayo don ringkat barpi Rengkat batin. maka jikar kujo blai dan bo barau pa baru kun baru mensim bakut kan hialo jong pi kan sa barbo ringkat barpi. Amen. Lesuk long atiar penteli yakiwei jala de bat ublei. Yesango ya ublei. Shim ke number shispa nyong.
ke number 6 pa nhiều. Vaya roca Trinity, Gloria, Alleluia. Demane jubilei jongi, Gloria, Alleluia. Kasngi ugnai ki klor kin jaga ktin jong u kansa kabor halakarta, Gloria, Alleluia. Why are you try you play? Why are you play like way? You pa kun badu mensil. Turwai, Alleluia. Ya ukpa jongi turwai, Glory, Alleluia. Jingken otken tiêu hu trai, Glory, Alleluia. Ya lagi kon uju terwa jing it bat jing lep ha. Ai ngo yu trai halakarta, Glory, Alleluia. Why are you try you play? Why are you play like way? You pa kun badu mensil. Turwai, Alleluia. La ukon ublay upa, Glory, Alleluia. Yakim rawan dup silspa, Glory, Alleluia. Uwan uyap ulami pat bat ngi usyong usa. Emmanuel ublay bat ngi, Glory, Alleluia. Why are you try you play? Why are you play like way? You pa kun badu mensil. Turwai, Alleluia. Human sing ublay upa, Glory, Alleluia. La jing ai babon ura, Glory, Alleluia. Jing nang jing start but jing real blay jing command ka buit bab ha. You love jongi men sing jongi, Glory, Alleluia. Why are you try you play? Why are you play like way? You pa kun baru mensil. Turwai, Alleluia. Kaburam, hau pa hau kun ham sin bakui. Kumbal long men kom chum ta barbor chinom la chinom amen. Kaburam, hau pa hau kun ham sin bakui. Kumbal long man kom chum ta barbor chinom la chinom amen. Kendudut bakui tam Jisu. Maria konong hirap ki Kristan. Hagateng pa kun sin bakui amen. Enyero yu Jesus Christ.